Ka jingpeteng banle donbor jongkit khot jangka Meghalaya Commercial Truck Owners Driver Association MCTODA yakitrokit kuk jong kau Southwest Khas Hills Truck Owners Driver Association kamsham lakut bat kadang yai peteng hadu kini kisngi hakaba kaladon ke jingsha rabor kitrok jingsha penhap ikimar kimata bat ke jingsha thangru ya kikuk ku President ka Southwest Khas Hills District Truck Owners and Driver Association uba Skingford Nongbri habai dei bat kani ke jingja ulo penpau ke jing sngo khia ka bajur ha ka bai dei bat ke kam kit kuk namar ke jingbom ya sngo thu jingmut ha padeng ki artali ki kanhun ha ka ba ka jumi kahuri hura man kapor ulai toro banakaliang jong ka association joka Southwest Khas Hills District kamju penwet ikitrok bat ki driver joka MCTODA Rai makipat man kapor ki penwet hagani kesngi layo banyakren bat kinong nya trok jong ka Southwest Khas Hills District kibam kwa ban penpau kerteng hakba ki layathu bak jusha penwet batcha berngam berset man kapor hagi dekhot joka MCTODA hagani kesngi kala donro kejingelang kerki jong dekhot joka Southwest Khas Hills District Truck Owners Driver Association hakba ki kenta ya kejing ai jingmut ke MCTODA banyat da usurial number henrai kelarai ba ka jingkit yaw kuk kan longbek marsan po persen knang ban ya imlang khamtam kitrai jaka na ka district nakaliang chi da ki driver jong ka truck driver association ka Southwest ka sihir isnu si namar ba ka jingle nyong kini ki MC to da tang ka pendik pelatingi ki segi baniat barang ikit ukuk ro abangi ya kala na jong ro teng kisak panhab kimar kilenti kesengki te kumi driver da long ni snusi ma ke jingle jong kini namar ni him kwa ara ke bangin penbot gi ya ki bangin penbot lang bangin dak mtah ngi kwa bangin niat kata kalenti jong ka jing ya kamai lang mo teng baki te pat yang ni teng sak panhab ukuk napa nang to na momaram terter bangin stay sak pendik ngi stay calenti senang baca thang ro ukuk te nak leng jongi te ni penpau ke jing sngo si nam ta ka jing le jong ti MC to da nam ta ka jong action jongi barngi ni don la ka jong action gitu gidon la ka jong action tang ba ki ni ya ka action jong gitu ni kem pendik era ni ya la ka jong gitu ya la ka jong ni la ka jong namar ni dei hok ni ki ni dei hok ki action ki badai nang ne po Southwest barka kakuk ke bami nang ne ru ka dei jong ka Southwest gitu ki MC to da kiwan man kamai nang ne po Southwest jongi tang baki pendik yangi kitrai ki badai hok ki action jong ka Southwest ke bau kune ukuk bumi nang ne nga ni kane ko pon ngidap ki sisi nomor ba buat ngidong ngidon halanti sengkin kita ci yangi ba ki dei kali na Southwest la kila pekmat kila mi ten kene kuntai longir halanti sengkin ngidon ke muslim ba nang sosian jen kala jawan buat ten ja ni depois fotoreu ni depois kalor fotoreu ro gila khmat yangi ni da lapois jika panha bos khmat yangi ni da le hal tiro syak khmat yangi loging sode ke bangin syak le tara tang ka jelal jong ko be kamai ba dan be kamai ke ba lai loi nang ban ya im jalang kora kini tiang terus ilang idan hane po action ka Southwest dan jingsiu watang si tengkaro lagi dan po ka action MC toda dalam hasil saja tentang long something again kadang ni badan po action Southwest long ni skubian kin bane kamai kaji nama kamdan kajing siu kajing hapan siu dah nang ban kinyot ini tiba kamai ki bayu nang bantu MC toda te long ni saja siu baki habdan ni kajing siu ke ba sihajar strip long kakak dah yang ni kita kamai ki driver jong ka truck driver association di Southwest ka sihir isnu si namar ba ka jingle nyong kini ki MC to da tang kala pendik pelatingi segi baniat barang ikit ukuk ro abangi ya kala na jong teng kisak panhab kimar kilenti segi te kumi driver da long ni isnu si ma ka jingle nyong kini namar ni him ko ara ke bangin penbot gi ya ki bangin penbot lang bangin dak mtah ni ko bangin niat kata kalenti jong ka jing ya kamai lang mo tang baki te pat yangi teng sak panhab ukuk napa nang to na momaram terter bangin stay sak pendik ni stay calenti senang baca thang ro ukuk te nak leng jongi te
ni penpau ka jing sngo si na mata ka jing le jong tik MC to da na mata ka jong action jong ni bar ni don la ka jong action gitu gidon la ka jong action tang ba ki ngi ya ka action jong gitu ngi klem pendik era ngi ya la ka jong gitu ya la ka jong ngi la ka jong mar ngi dei hok ngi gitu ki ngi dei hok ki action ki badai nang ne po Southwest bat ka kuk bami nang ne ruk makadai jong ka Southwest gitu ki MC to da ki wan man kamai nang ne na po Southwest jong ni tang bagi pendik yang ki try ki badai hok ki action jong ne ka Southwest ka ba ku ne kuk bami nang ne tang ye don hang ne hinang su dep wai ya kan ka meeting jong ni na ka leng ki truck owner driver action jong ka Southwest Kasil halor ka to ka meeting ka bangila wala khot da ki try cook try factory hapo tersat ya ka to sngi ngila penpau ya ke jing jongi akabaya dei bat kan kam kit cook nang ne na po onong than nong jiri namar baro sikatana do bas dang hi ngila penpau bada kumno hakamat jong kiru pajba ngila penpau bada kumno kumnoro ni dei banyo san 4% na kunta jongi ka Southwest Kasil bat san 4% nam ta ka MC Toda kata kadai karai ka balami nadu ningkong lingba ki pajba reha ka to ka sngi ngila penpau ya kane na kaleng jong ka MC Toda kim pedang ya kane karai jongi te halor kane ka nongrim menta ka sngi atau ka sngi ngila panpor na ki try cook bangindang ya bu por ban perkat sani hang ka ka kam tementang ngila lum meeting akmat jong ki pajba tinggal penpau ya kata ka rai jong kam sudah ba kim pedang ya kane ka san 4% re na ka leng jong ki pajba jong ni sanero dadu pastang ki yang baj hak ta kanongrim balada kim pedang ya kata ka san 4% nak ta ka MC Toda ba san 4% nam ta ka Southwest Kasil ka kamot ki nang ni na ka meeting jong ido kala mi karai ba kim pedang ya kata ka jengkwa jong ki bakin ba ki ong ban yai ka sira nombar ne ka lan jong ki te ngi re ka ba sosi ka sosi ka long ba maki ki penwit ki le ben ki le don bor ki driver jongi ki pen hap ya ukuk hasurok ki thang ya ukuk hasurok kane ka long ka ka ba ngi ong bangem so ya hap kum ka asion namar ka asion hi ka don ka an ba ngiro ngi don ka hok ban seng ban ban phom ya ka asion bangin pej ka dong ka thai ban pej ki bru la jong andre kane ki jingle don bor jong ki teng kala kata sisa ya ki driver ya ki nong ya ki try truck ka bawan kit ya umar na kane ka dong ka thai te ka jingkwa jong ni ka long ba ina im lang ina yait lang da ka lanti jong ka jingsuk mdei ban penwit mdei ban penwar ya no yonoro kinu ki driver kinu ki try truck ki bamon ban lei sakam sitoda ki ai ba kin lei luit bat kinu ki bakwa ban join bat ni ka Southwest makiru ki dei ban don ka lenti palai luit ban don ha kanok ka asion namar ka kam asion kam dei ban sa pen bor hang no ne ka kam asion kam dei ban le don bor ya no kata ka dei ki jingkwa jongi na ka leng jong ka Southwest Kasil te tangkane hi ka jing pensai jongi akmat jong pilang baro pajba jong ka Southwest baro bangi ngin yang baj hak taka nongrim bangiru ni dawa baj takum no kumnoro bangin ya imlang kata kalong marsan 4% population